ben real khi con trong rong chen rang ba ken tay khi long shi ba rang ba ro ki ba don ba ki ba yo is ga ba ban ya la ya ka ro ro ma ko du play ka long ka bo ban pen do ya chi ma mix so ne cray play long ba ka ni ba shi shan ki ben real ki kon chong ro chen rang ba ken say ki long shi ba rang ba ro ki ba do ba ki ba yo is young men ban ya la ya ka yang ba ko chong du play ka bor ban ken lai ya gi na chi shu gor ka birthday play long ba kat mi ba shi shan ki ben real ki kon chong rong chen rang ba ken tay ki long shi ba rang ba ro ki ba do ba ki ba yo is young le ran sa cha ban la ya ka gospel play ka long ka bon ban in ban ka ba
Hagan ni kapor ngidon ka program ka balangkot abangin pendep kalau jong gani gayeng meni jongi ka program golong kumni ngan penyaj manga nang tangin yo ikajing pendeng sentiu ya umot jong nong seng rangba jongi daw rangba mohat yang ti nang ta kandon kajing ngap jar ko mbakat tukan ni por nya kabanta kajing ken mau I balalai no adin nang tang yo ya ka penheri kalama daw nong penyaj nang ta sabot sa kajing ruay kepala ispasan kubro ka step bakamen bat ka babhay pi ki parabangay bat ki parolok naga press bat media kumju agane ka por ngas ngeo banang kong iday ban aingo yaw bulay utray nong tao badang ibit ingi banyo kane ka lat banya kendo lang kamtam ingi parabangay namar kani kasngi bakar pang jongi pediang sngau bhai pi baro nado presiden jong kasenjuk ki wahe senong kumju wahe senong jong darbar senong ya musiang tempang ibala pelai ya ka por ka bakordor jong pi ban yawan ban don burom lang ban ngi kani ka anbasri jongi kaniam bakho jongi ai bo boleh un senran ni kani kajing lek kemen jongi gani kapor ngakot ya irang ba mohat yang ti ban pendeng yu sungti au ni umot dur jong babu hajam ki sourcing gum kadak kajing ken ma burom yu bo sem la tengkai buit tengkai bor banya sam le mingi ya kajing sai man sim au lo ya pediang sispa life life nem chwa kot irang ba mohat agani ka porto ngi ngap jar si gom kadak kajingkan mau kinong elam ba kinong se jong ki wei ro ki balang ni trian hang ne harilom kasi jay bat karbi ang long jong kastit balalay no as jong dong ini ngap si po kalama badai kadak jong kajing job jong kandiam bakho bulai tongin ra kalama kajing syai baka senglang kanya tongin yai tur saprang banra ikimusa jing syai bang tongin yang skem klem dakiar bantbe iki syarak jong kajing kajing sisya bat kajing yalong sipara benriu wan parabangai banyak tebe lang ya uprel jing sai belai klem tengkai boit bat tengkai bor kat ba
inya pas ruai balai sepak tan penru jing ruai balai sepak san penru hit laki nakra ina kane kasnika ora kalama kajing shai Samya
Kani kapur, idon ini ki order of worship ni ke program apa kani ke yang mani jongi. In sedang ni ke jing ruai hangtang nyok ke jing tangi ke syarat. Dan nong penyai nang tang nyok iki kentien lam khmat nong penyai. Nang tang nyok inong sedang ke jing seng dei kong tipor sulai. Hadin nang ta hadin ke jing sedang ke jing seng nyok iki kentien ki balengkot aswa by Reverend H.H. Mormen in ai ya ke jing selok. Kandon ke jing ruai kerpang na keseng samla nang ta kandon ke jing ai burom ya ki basa hakmat ya ke jing elek persya ya covid khat kendai ya ke jing lek burom ya presiden jong senjuk wahek senong bat ya wahek senong jong kedor bar senong tempang ya musiang nang ta ya ki perbangit jongi ki balong ki covid warrior nang ta Ninyo ike jing ruai ke basis pak kat wei ban lum yung senyang. Ninyo ike jing duai ni kong yema pakma rengkat bat ka pledge. Ang ta ke jing ruai ke jing kerku penwai bat ban penlip ya ke huriding. Ikan ni kapor nga khot lang ingi ban yeng bangin ruai ke jing ruai ke ba lais pak san phulai. Ke jing ruai ke ba lais pak san phulai. Dear like in I cry, God ni kasi ka, zurai ka lama, God jing shine, God sing like kan yar, ying scam clam die girl, shan ya ka bo by crow. Try enjoy go long ya lang ai kalama grab a regan scarped in copperta nine tour shopran tour like musang Tut beki shara kai ching shisham Sure ke loin gatsma Persha saukendang Tian ba ching auria Ngin ya len Habat malawai Jing jom broker right Bang skat un pen pong ublay Ya ngin Yin joy ko long Ya lang hai kalamang Grab a rekan Scarped in copperta Nang tur shaprang Tur alaiki musang Tut beki shara gajing shisha Gerkuyaika skika baseng Ganyam by kunyo
đôm khá si ba sen thanh ba bê ba đôm sen đây có nhắm bài khôi trong pi a try có lo cùng ski per night na ri ba na ye ye one I ban se ba ski jing shine ya ram I'll play by crown bon pen shit ram yang in ya lap ka nham trong pi klem ting ban me ba skin ya rab play by crown ban girl Sylvia keep by kin your ika bor by crown kanyam kajing your love ya ram I'll play by crown ban girl Sylvia keep nai ching shu kor gai ching ta lang bai kin ke kin your life ching ma ne be ba ching ai be ba ro ben da ma blame ya nham trong pi mar way kin ni nai good shy good birthday nga kerpat ike jingiseng bangin sengabha banya yeng lang agapor mga kanta ding yagani kisara nga tabe yagani ka kuriding kabalong kan nisyan barem dor kan yam bakho ibulay ngek men hagani ka sngi nagabanta ka jing syai bom julip bat bom jukut kabal pan syai ban riu baro bolawan sa kaperthai kalong ka jing syai kabapan le rai ngi nagabanta kito ki jing lalot ibadan hapo jangi iba pendom iki man sim jangi bat nagabanta kito kirukom bakhim iba don hapadeng jangi iba laka serngeu ya ka jing im bat ka man sim jong ki waipat ngiwat iki jing don rangkat jong phi hang ne ko ubah khli tam e om tang ya ka jing kemen jangi hagani ka sngi henrei ban pen i thamai ban pen pharnai kelenti jing le jangi baro kat hadu bayau khon ben riu baro nla banyalam nakajing dom sekajing syai bapla jong sengap hai syam
Kublai anniversary besok berkemen. Happy baro ki parbangai bat ki parolok kumjo. Sasisin hagani kapor. Ngakot lang pi banyak aingok lang yo blai try kan rat. Ubada ka jing isnai bajem jong u. Mula ai hengi kini kesngi. Kesngi ke pekerpang bat bakordor tam nabaro kisngi jong kasnem. Tungin aingok lang yo blai basa sisin. Ngelayok biang yakane kalat. Banyak kenduk langkum ne. Wat lada om baro ki perbengai. Kiyok yakane kalat. Ban pendon burom lang yakane kesngi. Namar wat apedeng kijing penwit. Jong kijing pangklam. Ni ke COVID kat kendai. Bau blai. Lang baki bor penyat distrik. Ula syak yangi. Banyak lum langkum ne. Jaga babur renti ya kijing perking. Ngai ko blai. Bat penpaw ya kijing sengongo. Yau deputy commissioner. Ubadai kulik jong ke distrik. Ubala syak yangi. Ban lek pendon burom. Ya kan ya kesengi bakrau. Ngai ko blai sasisin. Ya pi ki press bat media. Ki badan ban sami ki. Jing tip bat kubor. Segi pai riungek jongi. Bat seki parlok kumjo. Ngai ko blai ro. Yau presiden bat senjuk ki. Kasenjuk ki wehek senong juai. Ubala pelait ya kapor ke bakordor jong ubanya don lang bat ngi. Rangkat bat wehek senong. Jong kedar bat senong tempang. Ya musiang. Hakani kapor. Tungin pendem haki jing duai haladi marwai. Amin. Ngakot ikong tipor sulai binwan ban sedang ini kijing seng. Ngai kublai anniversary besok berkemen. Ya pi ki parabangai be baro ki badon hakasi jantia bat karbi anglong. Ngin ya pen kentang susu ya kene kapor dakabang ya pelai jing mud syakine ki jing pule balangkot ki bangala shem kaliang na ki jing tho jong uke shop Chandra Sen Kiba ong kumne, syaka balang basitelom. Syaka balang basitelom, kabalong gatiar, jong ki jingstat, hendai baro, bat kashlem, jong ki rukom, perkat temai, kabayoi habaro, kinong yato lepa, Kajing yahab jing mud. Bat haki jing to bakentang. Baro kajing long kaway. Bat lemba baro kajing penyaj. Baklem kud jong ublay. Kabakentaj ya baro. Kito kiba penpaj. Penpra. Bat benta yangi. Bat kaba pengkraw ya baro. Kito kiba penya teli. Bat wanra jing suk. Kaba wad ya ka jing shisha. Da ka jing laitlud. Ha ka jing bishar hok. Ka jing ij. Bat ka jing penmelin babha. Jong way pa way. Hake imlang salang. Kabakentop lang ya baro. Kijaj niam. Baro kibriw. Klembo kerdan. Kiribat kijaj benrew.
Kum kawai ke kenhun ben rew, shitalum, syakane ke balang, bat syabaro, kinong bot jongka, kibangatip, bat ngamtip, hakeleng setelak kepertai, ngia soskular, kajing kershan, jong kikti, bat ki donut jongi. Ngakot lang ya kajing eseng baro, bangin ya yeng lang, ban ong ya ki jing duwai lang, bat ki response babot. Pa jungi babli. Long bakoi kerteng de jong pi, wan ki ma jong pi, long gamon jong pi, hang ni hangi kumbaha bening. Ai ngi mata ka jingbang ka bala kasngi, jomat kerkang de jongi, penlong ngi ki bama ka bala sniu ngi. Penlai ki jing shoy ka pop, basumar ka sniu, naba ka jong pi long ki ma, kabor ba kaburam ro, menta ba junam. Amen. Ablay to play yaki kmat jongi. Begini i gniam ko jong pi, kalong ka bakam kodor ki baro jong ni pertai. Ablay to play yaki shentur jongi. Begini ya penon borom mi kerteng bakho jong pi, hang ni mata yeng chagi por baro ro. Bakhoj, long ma piu blay ba klet tam ubala long na do ki bom jew kot, bat uban yai long bat ngi, lano ro klem kot syo. Keburom ha belai haki bejrong tame, haga pertai ki jing sup sigi beri kucis ni abha. Nyar wai na ki jing wai, kalanong ka benang kong, ki Jordan rai ka niamu blay. Do wai bakin syai ki ben rew baro, do wai bakin im jing khoj bakin yo. Do yalap to pertaya ka niamu blay, ba jing bhakan sanshar halor ka pertai. Ngi ki ben rew baro ngi long khonu blay, ki men sem shipara shenrang bat kentay. Ngi day ban age you blay, ban age parangi, ban mani ban ngej, ban yalang shitali, kumtang in ruai ter ka jing ruai ka banengkong. Do I by kin shy ki ben real baro. Do I by kin em jing koi ba kin yo. Do ya lam to percaya kanyam ublay. By jing by kan sen chara lorka. Pertai da jing slur to perta yai kai jing shi sha ying de jing slur to piki real jaw ublay ba im long play tang ma joy nghi long gu ba da da jing e say yai ki ba pai sha u glai ban ma bang da jing stir to per tang yai kai jing shi sha ying de jing stir to Ki ben real baro ngi long kon ublay ki ben sim shi para shen rong ban can tay gi dai ban ni you play ban
stur to pertang yai kai jing shi sha ying de jing stur to pi Gabriel jo u blay u la tao yai ngi ban long yap chu Henry ban im chiu nam ban nai yai roi ru tu ban tu pai shu blay u con đi men ta un ben im un ma bay un ben tgen ben ma da jing stur to perta yai ga jing shi sha Ying the jing stur to pi Gabriel jo u blay Di hang chang a yeng, halor ulum bajrong cham, naki baro, bat hat saudong hat trai jonga, kadai ke jeli jong ke pertai, bat kat bang a yeng hang cha, ngayo I palan, ya ka bang a la ban ye thu, ban ngas ngeu thu khampa, ban ya ka bang a yo I, Namar bangay yoi, hakar rukom bakentang, kadur jong ki baro, kajong ka mensem, bat kidur, kat kumbangi day ban im, shitali kum kaway ka jingtaw, bat ngayoi, yaka jali bakentang, jong ki brew jonga, Kadai tang kaway, nakita kiba bon ki jeli, kaba pelong, ya kaway ka jeli, kaba yar, kat ka jingshai, kasngibat ki klor, bad hapedeng, umi uwe udeng po sentiu, ubehe, uban ka serngeu, yaki baro ki kena, Jong kaway ka kami, bad uway ukpa, bad ngayo I, bakata, kaday ka bakentang, yay di kentin, laishim na ka jingto, jong ublak ek, tonang roy. Di haswa bangan khot yaw nong yaselok hakani kapor adon ka khobor bas ngatenat hakani kapor akwa banyathu yagi parbangai bat ki parolok kumju ba ka office jong ka sainra juai langba presiden jong ka ma UR salam bat u general secretary ma arwat ki sumer ki pha ka jing khublai anniversary ya ki parbangai jong ibaro Kadon sekawai ke kubur, kabangayo menem step, ya ke balakha, ya ke balapha, da u COVID warrior jongi, Dr. Mak Hendiam, Badon Hanasaret Hospital, Ban Sumari ki bapang COVID-19, ay kublay yangi ki parabangay baro, bat ki paralok, hagane ke jinglek kemen anniversary jongi, bat kerpang uong ban ay kublay. Yaki samla jong ka balang juai nakada bo uyala de umla banyadon rengkat bat ki hagi jing pengkrek ki babon ki jong ki wai kublai kerpang pi ki samla jong ka balang juai ini ide ki kubor ngiyo langba Dr. Mak Hendiam khot I Reverend Mormen man simi ke benta babot Ki parbangai ej baro, ki parakher, ki parmer, ki parlok, ki parjor,
kumba kasngi kebatamai nemen step kebajem kebalong kasngi jong kesenrai kawan bandoe yagini gilum kijongi kumtaru kawanra ya kejengkermen kebatamai ya gari kejela bat kumjuru ya kepertehi barok kawai ka anniversary bachispa lai pulai kebasuk kebakemen yangi barok ni yalumlang hangni menta bat kumjuru hagi yeng gisem gijungi haba ki yeng mene ki khang ban yada naga jingpur jonggani ka khlam handrai parbangai ki parlok ru kumju ka jingkentang jong ka yeng mene watla la khang no ayaki kumban riu bnai ai handrai ka jingkentang kamsyam la do no namar ka jingkentang jong ka yeng mene kamdei na kajing internet kejongka ne kamdei na kibriu kibawan bandia senglang hangta kajing kentang jong ke yeng mane kadai ka dak bat ka nongriam ka bapau shabar bat kumjuru kikam kibabha kibala sei na kata ka yeng mane kayeng de shisha kadai tang kedak ke bapau shabar namar kajing kentang ke shisha kadai ke bakenja bensim hagajing shisha ke pertai baro bat ki ki badon haka kidai ki bakenja blai bat ki bakentang ni alum lang hang ni menta Hakapor, baka jelang bat keri jengi kumjulu kepertai. Kalau syak pendik, daga kelam COVID kat kendai. Kepala porstet bat keleng, bat lakta ya baro kewei kepertai. Ki kanatang, ki itu yengi, bahadin jong kenu ke jingjia ke bapela, kebakta yau babun balang. Kata kejing jia kebapela. Ke I ya kidak mong. Kiba sakliang bat kiba yaine. Kata kejing jia. Kalawanra ya kejing kela. Om tang hakir kom perkat. Handrei. Wat hakaru kom im. Jong ukon menriuro. Ki jingjia ki bakum kine ki penlong ya ukon menriu bu un tuat jingmut un duryap bat sedang ya kerukom perkat bat kerukom im batemai hakajing sisa kadai kajing dawahi jong kata kapor ba un briu un sedang ya kajing im kebatemai nadin jong kata kejingjia. Perlok, parbangai jurukum jo. Let's say, kani kedai kata kebangi ya keren. Menta kebangi khot ke new normal. Hakijingi kendu, ya Deputy Commissioner nak benta kini kekam. Ulo ong yang ban shim ya ka kabu ban pendenkam ya ka no ke rensan ban kren syapang ke behavioral change ke bawan hadin jong kene ke COVID-19 ke COVID-19 kan ya kirukom
im ki bathamai wat ki jinglong ki bathamai ru hapdeng jungi namar kata para mensem ki jingjia ki bokum kini ki don shibun ki ai ki bakin hikai yangi lane ki lessons ki bakin ai hangi kriustat kiong bagi klam ki ladon nado ki por handai handrei namar baki briu hakata kapor handai kidang im kerkom im kaba syubha khandiat na kimerat lani kaba ki khot ga khtin pharang be im kum kita ki hunter an ki gatherer bagi briu ki ibam tang da ka bagi yo kem lana da ki bagi jet nang ki klau bat haki kita ki por ki briu kisa shijaka dei namar kata baga khlam kampur setia ki briu ki khlam yaj na kawai ga jaka shikawai pat ni na kawai gari shikawai pat man khai pateng bat nei namar kata baga khlam ka khlampur setia kidan chibun ki khlam ki balajia menshwa hanrei ka khlam ka banengkong ka ba ka perthei ka labu khanatang kadai ka ba kilakhot ka Justinian plague kata ka khlam kalajia house name sanspa southway hadin jangu Jesus Christ ha ka shnong Constantinople ka balong ka nongba jongari Byzantine hindai lakhotika ka Justinian plague namar baka jia hagapor jong gajing shinshar upatsha Justin ka khlam ka balas dang na ka nongba Constantinople kala por si Asia Europe North Africa but Arabia but kala penyap hadu nado laipo hadu sanpo million ngot kibriu ka khlam kala jam shipor hadin jong kata hanrei syam lala setia ban penduk yaka ka khlam gwan pau biang pras pa snem hadin haus nem khat lai spa sapunyo bat hakata kapor lakhot yaka ka black death ka jingyap ka bayong kani ka khlam kala penyap hado arspa million ngut kibriu tang hagi sausmen snem handai watla kalong kajing du ka bakrau kajing mentoi pat kalong bau khun ben riu uyo jing hikai na kata ka khlam ka bayong lani ka khlam jong kajing yap bayong kajing mi na kani kadai kajing sedang jong kata kajing perkhat thamai kebalai arab ban penduna ya kajing porstat jong ki khlam hadin kenang ban khanglat ya kajing posted jongki khlam jongka khlam hakata kapor kinong penyaj snong hakanong ba harod duriau kaba kerteng garaguza kila rai ban le ei ya kinong khawa jhat bat kinong yaj lenti leng ba ka duriau kibawan yuk jet hakata ka kat leng hakasnong jongki kabut ka bathamai ban yada ya kajing posted jongka khlam kadai da ka ba pensa kerpang lani pensa selejong ya kinong syong jhat tat hadu balathikna bakim don setia ya ka jingpang ki khat ya gani ga rukom ba kinong syong jhat ki ha bansa kerpang lai pho hadu saupu sngi ka takapor ka quarantino ka bahadin mentang ilai tip gom ka quarantine lani quarantine ka syong kumno pikena hadin jong ke Black Death ke khlam kelapau London man gapor badai hagi khatsan spa baka sorkar kelas dang ban penyeklat bat pensa salajong yakinong pan khlam ke khlam ke bakrau lani kata ke bagi khot ke Great Plague jong usnem khat rius pa anrupusa kelas sar ya ke nongba London bat kani kala pelong ya ka sorkar ban khang ya ki jaka pejba
ki jaka pen I durki ban yada ya ke jing por stat jong ke kelam kata kapor bat kani le si kadai kata ke ba kadai ke jing sedang jong kata ke bangi khot menta ke lockdown hak jo ke por ya ki ba yo pang kelam ro la shu set jubor ki haki yeng jong ki khnang ban khanglat ya ke jing por jong ke kelam ka kelam ke bahadin pat kadai ke jing pang nang theliu ke balakta ya ke ri Europe Asia bat Arabia ke kelam kolera ke balajia hak bas dang jong ke spa snem ke bakhat khandai kala sar ya ke ri bilat bat la suba baka purna kal air ke bagi khot ke miasma Henry udai u doktor na London ubakerteng u John Snow ubalalap baka jing shisha kalong baka cholera kapur omna ka leer Henry na ku watla amsyam lala man pendu pendam chisendon ya ka cholera Henry u doktor Snow ula wanra ya ka jing sngotu ka batmai bat kata ka dei ka jing penbelen ban pendon kam ya ku ka bakhuj bat ka jing don kam ba ki snong ki thau kin don ya ki khar ki nala ki babyang khnang ban khanglat bat ban yada na ka nu ka khlam ki briu ki lanang yo jingmut thamai bat nang roi ha ka jing ki im jong ki om tang ni ki khlam hanrei wat na ka thma ka khtin ro kini bat kiwei pat ki jingja kila pelong ya ukhon ben riu ban sngo thu bat shampang khambha shapang ka perthai bat ka jingim wat lar ka thma ba ka banungkong kala shim jubor ya shibun ki jingim ke ba koror da ka ba pendon kam nungkong hakimadan thma ya ki lingsun bat kitup kiman penban kani ka ju ka thma ba ka manungkong ka don ban hikai ya ukhon ben riu ki jingmut ba thmai ba ki briu ki yo jing hikai na ka World War 1 kadai ha ka liang jong ka jing start ka jing koj ka jing khia pin sngo phala ban tip badai na ka thma ba ka manungkong ba ki briu ki sedang nengkong ya karukom ais nam sngolem lani ke bangi khot menta ke blood donation na kani ke thma las dang ru ban lum mat bu jaka kerpang ya ka snam khnang ban yo ai ya ki nongpang ki badon kam snam kerge ke bangi khot menta ke blood bank dai ha ka thma ba ke manengkong bagi doktor kilas dang ban pendan kam ya ukenjanar ban peteng ya ki inkjat ne ki ktibrio ki bala kdia haga jingele haga thma Henry ke bakongsan kedai ke phang ke bedai bat ki kenthai ke bami na ke thma ba banangkong pi namar bun ki shenrang ki hab ban jingele ban yada ya gari ki jongki bat kat ba ki dang don hagi thma hagi madan thma ki kenthai kim ban se ban trei ya ki kam ki baju trei tang da ki shenrang kane kadai kajing sedang jong kajing ai haki kenthai ya ka hok ban trei kanu ka kam hoj ki don ki ri ki badai tang hadin jong ka thma ba ka manengkong ba ki kenthai ki yo ya ka hok ban thebut lani ban jit ya ki nong mi khmat hagri ni ki jala ki jongki ka jingmi hadin jong ka thma ba ka ba arpat kadai ka jing sedang man wanra ya ka jing ya sngotu ja ka jing sngotu jingmut hapadeng giri baro ka perthai ya ka jing don kam ban don ka seng ba shitlup ka perthai khnang ban pelong ya ka perthai ka ba shongsuk
kaba syong sai ukon ben riu ula yoi baga thma gala wanra ya ka jingjat ya ka jingjenjar kaba amla batai syo kumta las ngode ban wat ya kilat ban kiar nagi bakum kine gi thma bakinam jiasyu haki por ki ban sawan kajing sedang jong kata kajing yai lenti kadai na kajing yakut hakata Atlantic Charter kebala lam lenti yaki ri jong ka perthai ban seng yaki United Nation Organization lane UNO handai kajing mi keba kongsan na ka thma ba keba ar kadai kajing sngotu ba uwei lene ka wei pa ka wei ki briu ki don ka ju ka hok long briu man briu lane the basic human rights kajing ikut lang jong ki baro ha ka parthai ban priang ya United Nation Declaration of Human Rights kadai kajing mentoy ka ba krautam ka ba ukun menriu uyo na ka thma ba ka ba ar ka hok long briu man briu ne human rights kadai ka bala penchong nong rim hagata ka bangi ong ka dignity of life ne ka jinget ba ka wei ka jingim kalong ka ba corridor bat kata kadai ka nong rim ka ba shisha ha ka shikentin ngila ban ong ba ka jingmut jong ka ne ka tin dignity of life kaya janru bat kaya jan bat ka kentin ka bangi ong ba ubenriu baro ulong katju ni kumju kani kaya hap kumba ong ka mat pedeng jong kani ka jingiseng ba ubenriu baro ulong ukhonu blai ba ki benriu baro kilong khonu blai ka jingyo i ba ukhon benriu baro kidai ki ba yarang kat kerdan kadai kajing sngotu yang kajing long kawai jong ubriu baro hanrei kajing sngotu baka perthai bayar kalong kawai kadai kajing sngotu ka jilliu bat ka bakan jaman sim inonglam ya kajing yeseng yalam yingi ha kajing pulei jong i ya ki kentin ki bangi sim kelyang nau black elk bolong ukli jong ka wei ka kenhun riulom dan ka Native American kemana ka Judge Briu Lakota jong ki Red Indian na ki jing tho ki jong u ki bau ai kerteng sacred hoop lane ka jelli bakintang ladan ju shim melumala ya ki kentin jong black elk uong ba haba uyeng halor uta ulum ubakan jaman sim uyo i tang ya ka wei ka jelli bat kata ka dei ka jelli jong ka perthai kata ka jeng yo i ka jeng u ka dei palat ya ka ba ula ban yetho bat usngoto khambha ya ka ba ula ban yu i namar uyo i ha ka rukom ka bakentang ka dur jong ki ai baro ki bakan jaman sim Uang bagata kedai kedur ke basisha. Lamar ka keren sapang ka jinglong shitali jong ki ai baro. Ki jelli jong ki jaj benriu ne ki jaj niam ka perthai baro. Ki don hapo kata ka jelli ka bayar bat ka bakentang. Ka bayar kat ka jing syai ka sngi bat ki klor. Kata ka jelli ka bakentang. Paralok para bangaj kajing yui ba ki ai baro kilong kawai kedai kajing yui ke bakentang lemar bangi pej omshu dagi khmat do handrai dagi khmat bakin jaman sim ka khlam COVID-19 ka bapur nau khniang jingpang corona virus kedai ka sakhi ya kata ka jing shisha ba amdan jing penye pher dei tang hapreng para brio ndem dan jingya pher shu wat breng ubriu badu murat kumbang ile tiplang
bala digi don ki ba berkat dogom wai patro pagane ke jingpang kawan na umrat bat kapur haba ka yo shong hau brio uknyang coronavirus udai ubakenti na umrat sha ubrio bantau jingpang hagamet ke jung ubrio ke ba ushang henrei omtang ke covid-19 ke balangat balam kami nak lembet bagadei ke jingpang ke bakenti na umrat sha ubrio henrei ki weipat ke jingpang ki badang shen ki baya serem ki bawan ke juk ke ying bat ke covid kom kata ke bangi khot ke MERS lani ke Middle East respiratory syndrome kebalapur na ke ut kumjoru ke severe acute respiratory syndrome lani SARS kebalapur lengba usivat lani bangi khot shene ukui kinero kidei ki jingpang kiba mi na kimerat bat thau jingpang enda kila kenti bat shong hakamet kejung ubrio kane de shisha kadei ka khubur kabangi dei ban perkhat bat pelajing mut sanibha mdei tangkum ki parashnong ki parthau ki parbangai junga handai ka perthai hi kala dei ban perkhat sanibha ya kane ke bentang ka perthai kadon shibun kini ki khneng jingpang kimi khot ki pathogens ki basong hakimarat ni haki klau ki petap kajing ma kalong lanangi penki yaki na ki jaka shong ka ba ublai ni kemariang galabu yaki kini kimban se banwat jaka shong tamai man ngitip baka medbrio kadai ke jaka shong kabajan bat kabasuk tam jong kita ki pathogens lani ki khniang ngi ki benriu baro ngilong khun ublai ki mensem shipara shenrang bat kanthai kadai ke phangpdeng jong kene ke jing pendan brom anniversary hakne ke snem hanrei ke jingkali yangi baro ukhon benriu kolong hatu tangu briu ulong ubakodor hakmat ublai hatu tangu briu ulong ubakodor hakmat ublai kejingkhat jong kani kejing yeseng kelong ban khmit shalendet jong kejing long shipara jong ukhon benriu nyemdai ban singu thu batak tangi briu kidai kejing thau ki jong ublai Handai ki jing tau baro ki barit ne ki bakrau ki dei ki jong ublai. Ha ki jing shisha ka jing sngotu ba briu udai ubakarpang. Lane ki jing sngotu ba briu udai ukenrat halor ki jing tau baro kadai ka dau ka pelong ya ka perthai ku magalong benta. Ka jing snow long krau jong ubriu kajing snow start pat jong ubriu kabu ya ka parthai ha kajing kum bagalong menta de shisha ki briu kumju umrat bat kijing thau baro ngi ya shonglang ha kane ka ju ka parthai ka balong kum ka leng ka ba per ha ka sinbeneng bat ha kane kajing kajing hasla jong kane ka parthai Lete song lang yangi bangin ya rap ya kersan iway ya iway pan. Parbangai kilok kijor baro. Kalawai jong ka perthai kasyong habak kumno kibriu kinang ban burom bat sumari ka perthai kabalong ka jaka syong jong ki rengkat bat ki parajing thau baro. Ka jingkhot ka ba shisha gadai bangin yo i
ya ka jing long kawai jong baro ki badon ha ka perthei ka jing shisha ka long ba ki jing thau baro ki dei ki jong blai bat kata ka dei ka jing khot jong ka lawai kawai ka jing tho ka balami dang shen ha kawai ka jing tho jong ki ka kunhun jong ki minister jong ka balang Unitarian America ka ongkum ni ha ka tin phareng we are connected to one another in this experience of being human. We are connected to this earth that is our home. We are connected by invisible thread that which is larger than us all. We are connected to a love that moves within, between, among, and beyond us. Latte song lang yangi da kani ke jinglong briu jongi hasla jong kani ke perthai latte yangi ha kani ke perthai ke bagadai ke yeng ke jongi latte song yang yangi da uta ukenja telai ubangimla ban yui hanrei ubakrau bat he palat ban yangi latte song lang yangi ban I bat ban ai bakata ka jing I kan khi hapreng jongi bat Chabar yangi habakali ya ka Margaret Mead ka start anthropology ka jing start ka bahikai ya ka bawat chpang ka jing sngotu chpang briu bat ka culture lani ka kom im habalakali ya ka Margaret Mead ka bapaunam ya ka jingkali ka ai ka dak ka banangkong Haka culture jong kajet benriu, kaba penpau bakata kajet benriu kaladai kadai kabala start, kabala shy lani kabala civilize. Kai kadak kaba nengkong, ban pensisha bakani kajet benriu kadai kabala civilize. Nengkong. Kita kisamla, kiba pulih hakata kelas kejongka. Kidang kemilenti bakan keren sepang ukwai. Bukan keren sepang ki tiar ki baki pendonkam da ki mau. Lani sepang ki kiu kendau. Lani sepang kumnu ba obriu unang ban penmi pliading. Da ka ba shanja ki artali ki mau semak. Hendrayem kamit ka ong. Baka dak ka menengkong ka ba penpau baka jet benriu hendai. Kila nang kila syai. Kadai ka ing lebong leni ke ing skep fema kebala khen bat kebala jempat ka fema kebala khen bat kebala jempat kini ki kena skul jongka gila phala kamut uyu haba ka ong kumta kamit ke batai kumne ka ong bahaga perthai jong kimarat lada pila kedia ne khen ke kejat Pila yap artan. Dan jakasyo. Pimla ban pet na kijingma. Pimla ban poi sekawa. Ban dium. Ni ban wat jingbam. Pikla long penban. Ka jingbam na kabanta ki weipat ki marat ki batangan. Judan ki marat ki ban lejim. Hadin baki lakhain ka kejat. Kat hadu bakan jempat. Kesh ing lebong fema kabala khen bat la jempat kadai kadak baladan manore mano bayo por ban sarangkat bat uta ubakhen kata kesh ing femer ke jongu ulane kata ka briu ke bala sop la span ya kata ka kejat ke bala khen ubala wanra ya uta ubala mong syaka-jaka kebasngan ban lej na kajingma bat ubala sumari tau briu hadu banda koch sendon kata kekejat kebakhan kebayarap ya ubudan ha kajing kedai kajing sedang jongkerta kebastat lani ke civilize
civilization lapankut kamit. We are civilized when we care for each other. But kadon kawai pat kajingong, we are at our best when we serve other. Kajing hikai nagaklam COVID kadai kajing shisha. Banginla banang peteng ya kajing im magani ka pertai. Tang ladangi nang ban sumar yarap ya kershan parabriu. Handrai kamdei ban kutang. Kamdei ban kutang hapadeng parabriu. Kajai kajing sumar kajing yarap kajing ya kershan. Kadairu banlong hapadeng ubriu bat ki parajing tau baro. Hagawai na kajing to jonga sepang kani COVID-19. Kumpulan kami ni kitin ngong, we are all in this together. Baro hagani kaju kaapat ngap. Kumbang ngap benta kalawai kajung iru. Kasyong omtang hagajing lajim jong ubriu. Handrai ki parajing tau baro. Kaktin Unitarian kawan nagaju katelong nagaktin Latin uni kabamut uway kaway. Bat kadai kaju kaktin kabakatanray. Kajongka kadai nagaktin French unite lani unity. Bat kumjuru nagani kaju kaktin uni ngiyo ya katelong jong kaktin universe. Kabakantup ya kapertai ki hau bat ki badon haka. Parbangai ki kurki kha ki lok ki jor. Namar kata kajing sngotu ba ki ki badon haka pertai ki dei ki bakordor. Kadai kajing yoi ya ki ki bajilio. Ban yoi ba baro ki dei ki bakordor. Bat ki balong mar ya rangkat. Kadaihi kerukom perkhat tenrai jong kajat benriu jong iro. Namar kata kajing long kawai kajing tau baro akaperthai. Kadai kajing shisha omtang nagabanta akaperthai. Handrai kajing shisha kepala hikai da ki departemen kajing iro. Baki jing tau baro kilong kadjo kumjo. Kane kadai ke kubur nagabanta jongi baro. Let's say kajing jia jong gani ke kelam hauniu arpeu. Usnem ubakongsan. Usneng badan cibun ki mining hu. Kadai kajing sedang. Ban wanra ya kata kerukom perkat temai. Haka pertai hi baro kawai. Bakani ke pertai kamdei tang kejaka syong jongi kibriu. Handai kadai ke jaka syong jong ki parajing tau baro. Kadai ke ying yonglang yong jongi kumbang yong ketin pana. Kadai ke ying yonglang jongi. Walada ki merat ki jing tau ki jing tung ki deng ki set ki do. Ubriu un bot lang hangta. Tu nang roi. Nang tangin yo ya ka jingruai kerpang magi sang samla.
Hello. Gani kapor nga kot ya I sekretary jang kabalang
in puli kikirteng jong inang yo ikijing ais nga baha jong ini kapor. Everyone has a purpose in life, a unique gift or special talent to give to others. And when we blend this unique talent with service to others, we experience the ecstasy and the exaltation of our own spirits, which is the ultimate goal of all goal. Kajinget, dakajing le, kadai kawai nakijing hikai tenrai, kaniam Unitarian. Kinegi rangba, bat ki samla, kibangan khot ya kakerteng jungki bakinwan syakamat mentah, ki sakhi, syakaperthai, but penskem syusyu, ya kani kajingikai. Kini ki rangba bat ki samla ki bangan khot kerteng mentah. Kidei ki bala len ladi. Nakabenta ban ai kajing syakri. Ya ki para mensim ki jungi. Hakani ka shnong ka jungi district bat ka state borok kawi. Nakabenta ban yarap ban tem ya kijing kiba uneu klam COVID-19 ulawan ban tablut ya ka perthai barok kawai bat kum ka balang nakabenta ka jing syagri ka jong pi ni pan pa ka jing sngaw ban ngi khmi lanti ba ka jing syagri jong pi kan yai beteng nakabenta ban pen koj pen bha yakin nong pang bat ban ai ka jing sup pat ka jing song shngai ya ka parthai ka bangi imanta kini ki jing ai sing bha ki baga balang kalapan kre ki don haki artali ki kategori kawai ya ki nong sanshar snong badan buram jungi ki ba he chnong ki bangi la perkhat haki arbenta kawai kadai nagbenta ka jing kit khia jong kirong ba snong hakane ka snong juai jungi baro ban yarap ya ka sarkar ban ya khun ya uni khniang covid hakini ki sngi ki banai ki balalek ban namar bangim shem la yolat ban khotlut ya ki baro in ai ya kadi ka jing ai sngu ba ka bolong kadak jong ka jing panpawi ka jing sngu jongi nakaliang ka balang haka kerteng u president ka sunjuk ki ba he chnong ka chnong juai ka ba ar ya u wa he chnong jong ka dorbar chnong tempang ya museng juai namar ka ni ka de ka hop ka ba ki babun ki briu ki wan nakaleng ka ri west jentia jungi ban yo ya ki jingdon kam ki baman kasngi ki jungki bat kane gade ka jaka ka ba ngisngau thu baladam dei da ka jing tre sitom jong le wa he snong jungi ha ka snong tempang ya musiang kan bu ya ki babun ki mansim ha ka jing ka bo neu khniang ula ban sapret tina ka benta ka jing tre sitom jungki kum ka balang ni dap da ka jing sngu ni pha ka jing kar khu kardo nak benta ba pin yo ya kamet ka bakot ka bakhia khnang ba pin nang la ban peteng ya ka jing syakri jong pi nak benta jongi ubabon balang ka ba arpat kadai ya ki
doktor bat ki nurse ki jungi ki ba long ki frontline COVID warrior ki jungi ki ba la IT ya ka por bat ka jing syakri jongki nagbanta ban yarap hagaban sumar bat ban kot ya kinong pang ki jungi di ngan khot ningkong ya i president senjuk ki ba chnong nak chnong juai ki jungi in singba ban wan shikhamat bat ya kani ka jing ai singba khot ya i Reverend H.H. Mormon ba in singba ban IT ya kani ka jing ai singba matai pesa nita tentu kiwe duduk ke Kong Chulai mahalmi udah tunjung kelami usang sok uman le uperlok udah jo naduk mencua ke Kong pakma ke dau jeng duai pediang uma edi uman para we cenong kamju le yini karo klot kud kisur kamju le piwara kidakat yang ka balang Unitarian cuai kamju le ya ki kon kidakat yang ka balang ni wara gobi wara state makalea te ngasnya wahini por ngane liang presiden kesenjuk kublai anniversary usuk kemen piwara tahito we wagni ka jing ibrom yang pi yang agak presiden kesenjuk ki we chenong juai ngasnya wa to hak tu kesengi ku mario igen isti siau dap ada mesin yo kemen haduk kata man ka kam ke jing pecelur ki parau he chenong tene kesengi wan hani dekat mesin gua siau kia dekat mesin gua siau ngo ini jing iburam yang pi iwa ngah kenong rim wana neliang ki parau he chenong ki secretary ki official kasjuk hiwara gui demiu len le ya piwara ginong sang chenong kentai we chenrang gua len emi jingi kra lang yang pi wei wan jing job mi ki yo tengah ini por cemeni kebu lene galat ko kerpat lene ko persnyau wa toya ya sendangi jajar ido ipran jajar ki chenong ki thau kat kam ki kendan yang ke sarkar kenang wa yo yewi le perca ya keni ke klam gadai ke kejut ku anggi ke COVID-19 ko wada par ngowi chenong chwi ke chenong ngowi ke ri hawra sterup yang ke pertai tengah kat kam udah senyau tu nama Reverend Helmi Mormon wa ke behavior change am kam baga ini por ne ba ke jing sendong di ne ba mi like ni kujut i habi imlang tengah sejisen kublai biang ya ke balang Unitarian ya ini jing esnya bahayang pi ya ngagau presiden kesenjuk ini liang kesenjuk ya unang yai kristome we unang yai lei ya ka bahagamiat haga chenong ka thau haga rihi ora gobi ta sejisen anniversary wasuk okmen ya pi wara
boleh cibun cijar mo. Kod hai ni por ya u wahe chnong yong ka dor bar chnong tempang sia bahawan chkhmat ya gani ka jing e sia bah ko man katak jing sia u yong i kod ya reverend sot la lu sia bahawan chkhmat yong iti Akan ni kapor, kunong kong igo buram go kledo, coblai treken rat, pada ri de sumar, ui akan ni kelimat gagan ni. Aku di yew ya lomlang akan ni kapor, ni benar ni kapor go kodor. Ko ikam ki konyong ke balang nutrien, haju ipola, kamu hech nong yang ke dalbach nong tempang yang musiang. Cima ikan ni kabu, o ikublay anniversary wastok wakamen ko chispa le phawle yaki praw ngai waro QM hagani kathaw ko kantang ni ka step ki perlok ki perjor kamjule yo presiden yang ka senjuk ki hech nong chuai kodak tep chim yagani ka award tu hagani ka kanti elek ke jing kublai anniversary ya ki parau ngai QM chakiyung ki sem ki omyewi wan lang hagani ke jingulum lang ne ke step na ka daw ko jingam yaw ni knyang kjut COVID-19 udang ne hado kani ke kenti ko kan ni nagbenta kani ko award e kublayo ya ke komiti balang kepada jin ya ke dorbach nong tempang yang musiang hak pertut yang uhech nong yang kecnong o chimo ya ke ni ka word dagamen sin ko siaw khia dagamen sin ko siaw o ikubleyo ya ke balang mem di kintin kiwo palat ya kintin kublai cibun ya gani ka award eo chakaburam yang ke active committee yang ke chnang yang ginang chong chnang kamtam ya ki khnro khalot ki manbai ki udah chidol luti yang hagini ki benai ke ukaman ulai luti chiruk bau ni kenyang kejut kublai cibun ublai kor kulang next step blai sibon mah katu khot wana ya gini ki provangat yong i ki wa benta heo ke jing sumar open court ya ki ubun ki nongpang hagi thau kre ki yong ki naganika jingpang klam ko it kho ikat ni te lada jia wa mem ki korpat ki hyung sem yong ki u sia bahai ki wan chkhmat wo receive ya kanika jing e sia bahai ki yong i nungkong khod yo Dr. Pura Pakama la jia korpat ki hyung sem yong u sia bahai e ni te korpat yo chairman yong ka balang sia bahai e Dr. Mak Rehendiam Lemin
Miss Florentina Varili Pasa. Miss Dei Gracia Chulai. Mr. Redolan C. Chalam. Kong Ri Akor Lingdo. Kong RC Liwat. RC Liwat. As the denizens of the civilized world, I call upon everyone to work together and care one another. On behalf of the Unitarian Church, Juai, I just want to say thank you all. Hadir wawai kani kijing sen kerpat ia piwaro usia bahapi sa hampuliwan yo yadi chani heti halai cija. Mentangin pois ke bentang babut, bat kata galong bengin yo ke jingruai ke basis pak hatway, bengin lum yo senyang jing ango. Way
in pois ke benta ke babut bat ngan khot ikong yima pakama ban yalam mingi hijing duai bat hadin ban puliro ya ka pledge. Nasim yakani ke kabu ban ai kublai anniversary basuk bakamen yang ibaro ki badon hangne bat kum joro ya baro ki para bangai ki badon hagjaka beper anniversary basuk bakamen baro swabing yo iga jing duai ngakarpat iga jing yeseng bangini yeng lang baro ngin yo ong lang yak soskular jongi ki Unitarian. Kesla kebaar bat kebalai. Kesoskular ki Unitarian. Ngobah ban ipenbot lang baro. Ngi ki soskular hakane kapor banlong. Ki basgam bat basisha ha ki nomi tingikai kanyam maliwe play. Daka masim shirham klem thai. Ki bakmen ban kit yaba ki gam jongka daka masim siawin bat basgam jingmut. Ki bakoloi ban inok loy lau senyang nak mata ban penroy pen klain bat pen priang yeka. Bat ki bayai ken mau gomno ban penhem yala kaniam hala ki rempai. Ni soskular ro hakane kapor banlong. Ki biela banang roy ha ka chinglong masim bat pat samlem yeka ha ki wei kumjo ki bay snang yikatu ya ma bishnya ya betingen bat ki kloy bat penbai ya ki pher jingun ha pedeng barani ki bat men ban bud bat pedeng yak kom babha bat chamai da ka da rut bashlur ki biela ban kia nik gam de bo bat peching snam Shosho ni soskular hakane kapor banlong. Ki bakaloj masim ki bapurong bat niokor ya ki wei kumjo ki banyakor niokotang ya ki chithau chungkolong jong ubalai baro ki banu ban basam la ki chipem ki bomle shyang khamat bat long snur barabo ki bayawat ye bahok ka jing shisha ka jing eloj bat ka jing su ablay kecing iba pemjukut yaram bat kerku bagi long ki berhem mesim nak mentaban yo pendep hong ya kai ka bagi rasa skular mentabat la syai kumjo amen. Tungin pendem haga jing duai. Sasisen ko pa basbun. Kat dongi dam daga jing sngongo ka bakraw ya pi nakabenta bangilayo ban yaro bat ban pendon burom ye kerteng bat kanam bakho jong pi ni ai ngo ya pi ko pa basbun nakabenta ki jing kerku ki be pilathe sai haka jing im jongi ban man la kasni ni ai ngok kerpang i piko pa basbun nakabenta kani kasngi ka bakarpang kabang ngi kum kinongai sispa lai polai snem menchwa hakum kani kasngi leseng ya kani kaniam jongpi kaniam kabashisha kabahikai ban mani tang ye pi ublay bamarwe nga ay ngo ipi ko pabas bun nakabenta unong seng rang ba jongi bat kinong bot jong u bat kumjo ro ko pabas bun ngi ay ngo ipi nakabenta kilong kami kilong pa kirang ba kisamla bat baro kito kibaladon benta pateng la pateng ban penek pensa ya kani ka jingan ka basisha bat ka bakordor hado kini kisngi
ngitip ablay try kan ran kili kendo bon kijing ya tenjo hanrai ngi ngech kem ablay try kan ran badai da ka borba chlei jong pi pilak kershan bor yaki hakaba kilala shisha ban bat kem yaka klem ting klem ri ngi ai ngo ye pi ko pa bas bun nakabenta kane ka jingshai ka bakantang ai bor ai men sim yangi kum ki nongat ki bangi balayo pateng ya kane ka jingan bangin la ban penroy penyar pateng la pateng ya ka ngi duwai ngi karpat ya pi ko pa bas bun yarap longlem longrangkat khamtam bat ki khon samla jong ka balang hakaba kinla ban bot yaki nuksa jong unong seng rangba ubala seng ye kani kaniam jong ni ha karta kabadang arpo ar snemtam to aya try kan rat kumbangi liyoi bangila roy khamtam ha ka jingnang ka jingstan rung ablay try kan ran hapo ki mensim bat ki donot jong ni manla iway pa iway bakin nang ban sngoto bat ban ong bangin day ban le ay nakabenta la ka jingay bangin kmi lenti baka balang kan le ay yangi ai bor ai man sim yangi ko pabas bun man la iway pa iway bangin sngoto ya ka jing koridor jong kani ka jingay ka bapila ay yangi ni ai ngo ipi ko pabas bun hakane ka por nakabenta baro kito ki mensim ki ba la lek no sapi ki ba la ai jing shai yangi bat ngi karmen skem abrai try kan rat ba kamen sem bi im jongki kan yai longlem longrangkat bat ngi bat kanang yai ai men sem yangi bat pen shlor yangi begin nang la ban penroy penyar ya kani ka jing shisha hakum kani ka por ngaduwai ngakarpat ya piko pabas bun bepin longlem longrangkan bat baro gitu ki badon benta nakabenta ban penjem bat ban pendo jan yau niu knyang jingpang ubal sanchar ya ka perthai baro ko wai ai haki baro ya ka jingkot jingkya ya ka jingstan ka jing shempang bat ka jing shlor hakabakin la banjom hakani ka jing yele jongki bat ya rap ro yangi man la iway pa iway begin sngoto ya ka jing koridor jong ka jing im hakabangin la ban sumar ban sanchar yalade khnang bangin la ban job ya ka ni ka jingpang ngaduwai ro ko pabas bun nakabenta kito ki paralok ki parajor ki balangat hakane ka jingpang bat ki badon menta haki jakas sumar lene haki no ki jaka ngaduwai karpat ya pi ko pabas bun bepin long utau doktor ubastan bapin ai biang yaki yaka met ka bakoj bakya bat kumjoro to ai yaki yaka jingslur haka met bat kamansim bakin la ban ya le persya yaka ni ka jingpang ka balangat haki ngaduwai nga karpat ya piko pabas bun bapin long una uta unong yaram unong yalam unong tinanti ngi haka jingyai lenti jongi beman la kasngi yarap ro atrai kan rat yangi kum kinong mani ya piu blay ba marway to ai begito ki soskular ki bangil ya soskular menta kin shong ne shong sa hapo ki jingmut jing perkhat jongi bat khamtam bangin la ban pendon kam ya ki haka jing im jongi beman la kasngi kerkhuro atrai kan rat yau niu senyang ubangila no wat lau long ubarit niu bakrang ngi kermen skem bon long ke jingker khu nakabenta ban pendon kam hakikam babha jong ka balang sngo ko pa basbon yek jing dwai dem ret jongi hakane ka po bat nga karpat ya pi ba pin long unong ya rap unong ya lam nong tin lenti yangi haka jing yai lenti jongi hasla jong kane ka perthai bat ya rap yangi bengin long ki ba ye e kumba
kani ka tim hagani ka snem ka senglang ka labo ngi ki benriu ngi long ki khonu blai yarap yangi a blai try kan rat bengin la ban pendan kam hok ya kata ka jing sngo shipara bengin la ban sedang ya ka ne ki yeng ki sem hak bangin la ban yi e si hammen shipara si kemi si kpa si khon kom jo ro to ai bengin la ban yi e bat ki kha ki man ki marjan ki marpa ki parlok parajor haka balang hibaro ko wai kom jo ro haka parthai baro sngo ko pa ya ka ni ka jing du wai barin bat ngi boti ki benta badang sa jong ka jing im jongi ha ka jing penyai bestat jong pi u blai bi im besisha batang mu ih marwai na do menta halakarta amen Di mentang ila poisha kabakut jong gani kajing salok jongi kani kapor kajing le pendon burom jongi sesisian nga ai kublai ya baro kinong simbenta nga ai kublai pangru ya ini kinong sakot sngobha hamtam ya presiden jong senjuk wae snong bat wae snong jong ka tempang yang musiang dorbar senang kumju ia pi ki nong sakot na kabanta ban burom ya kajing sekri ke jong pi ya hakajing ede bat kini ke COVID-19 banda perkat sisen perkat ngatarai bon kirang bak senong kin no ya kam rang bak senong namar bagi ha penyai katkum kijing thak jong ka sarkar ha bakum no kin la ban yale persya ya uni khin jing pang COVID-19 andrai ngangai skem kijing ron kat jong pi ban penyai ki senong ki thau jong i khamtam aga senong juai jongi nga ai kajing kublai kerpang i pi baro namar lang ba jong pi nang ba kajing tresitom jong pi rangkat di executive committee jong ki dorbar senong baro akan nik senong juai ngilala kat haduk kane kapor ban khanglat ya COVID-19 un por state akan nik senong jongi nga ai kublai na kabanta kajing sakri jong pi hakane kabanta kajing ruwa jongi ka ong ublay yarap yeki bangai ngai skem ublay uya i kajing sakri ka jong pi ya kajing mensem jing e pa pi panpaw la kasnong ka thaw un yarap bat unya dai pi nakane kajing pangkumjo hamtam ya kine ki bayo ya ki award ki badai ki frontline warrior bagi ông, ki doktor ngitip angut, ki don hala kajong ke duty, itu way balapun yang aman mestep, ông bawa menemlak ban poi, man pediang yang kena awak, ngai skem bo blay undon rangkat bati, di haswa bangan pengkut, yang kena kajing, yang menelang kajongi, nak kuat ban kentu si kentien ar kentien, nak banta jong ki pai riungai jongi, haka balang juai, bat kumju. Hagari kasi jantia bat karbi. Nak benta kini ke tim, kabala ai hangi. Ngi ke benriu baro ni longkon boleh. Don sibon kinong rem ibangikum kibangai. Nakapor sakapor ni plai ki. Hanrei haunus nem. Kasenglang kalabu ya kini ke tim. Kalong ban penkan mau ini. Man penkan mau ini, ya ka ke bangilangai, nang bangila ban pendon kami ka kajing im jongi ka bahla kasing. Ngatip sibon nagi para bangit jongi. Ngakot ipi kani kapor. Ya gitu ki badan kijing akan at siing sisen. Ki badan kijing akan at kijing bamis ngeutu jing mut
haga senong gatau haki marjan marpa ngatip skem ki don kum kita khot epi kani ka por baga senglang ka bo ya kani ka tim bapin perkat arsin ya ka ega bapi langai bat lalong na maru blei wi kijing mut kijing perkat kijang pi kambiang yang iban sungai bangi ki benri baro ngilong sipara lada upara marjan jonga lane hommen upara jonga bedana senda jonga ngadon ka jing isun bat jing bisi na kata kadau khot lang yang baro bangin long ka sarak nak bantaki we ban pen isenah ka pertai baki unitarian idon ka mensim sipar baki unitarian kidon ka mensim jing Om tang ya laki paramarjan, ya laki bahayeng hasem, Henry, iki parasnong paratha kumjo, ya kasnong bat kari jong hiro baro we. Khot epi ban penpau sena, bat ban rak kham selor, ya gani kajing pla jong kum ki bangai. Ngin penwai no igani kajing menelang, bat haswaban, poi sekajing ruai ban pengkut ya gani kajing menelang. Sa sisian nga apil epi ki parbangai ban bo lem he kijing duwai jong pi nagabanta ki rangba snong nagabanta ki polis nagabanta ki doktor ki nos ki ba ai kijing sekri ban khanglat ya kijing pur jong ni kunyang jingpang bo ha kijing duwai jong pi halaki yeng ki sem ki jong pi halade marwai bau bulai undon rangkat bat kini kinong erap jong ki imlang sa lang ka jong in penuai kini kajing seng da kajing ruai ka balai pawai kabayatho yangi bangi long sipara hang ni sla jong kani khendo jing kemen kat no long ka bakrau jing sngew bha bat jing suk bengi long khon blai nong thau langi long ki baduk yaro penjam sawa yau blai utrai bapha yaro halakarta ngiki khon ya upa kejing ruai ke balai pawai ngakar pat kejing seng banyak yeng lah jing men kano loin ka bakra jing skeu baba jing su Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
bandang ye nga pelip igani ka khurding hakani ka por kum kadak ban penwai no igani ka jing menilang jongi dai ai ba jing siai bengiliok pediang nagani ka jing selok jongi hakani ka por kan yai ne yai sa haki mensim bar kidok no jongi bat ai ro ba jing sai jong kani ka jing menilang jing siai bengiliok lum kan pelong ingi bersngeu thu bangidon kam banyi i perangi namar bangialong ki khonjong ble amen jingkar khu ai ba jingkar khu jong ble bolong upa ba ka kmi bi si satam jongi kan hier kan dap kan sle hangi baro kat ki bedon hangani ka jing manilang hapok kani ka yeng mani pakentang jongi bat airo ba jingkar khu jong ble kan long lem ron kat bat baro kitu ki doktor ki nos bat ki bayarap hagaban kumno ban perlait na kijing posted jong gani kijing pangklam bat airo kijing kerku jong boleh kan long lem lorong kat bat upai kon ban baro setelak jong keperthei bat airo baka jing kerku jong pi able kan long lem bat ki rangli kijuki ki bakhar karpat pi kijing jing sitom jong kijing im bat ai bo kenjeri kijing unte songlang ingi nang haba barabor ngin long siteli hagi jing mane ki jing ngai ba ki jing parangi bat kumju ka banyarap yasan huai pat nadu menta bat junom na junom so long lam parni amen gingseng kalawai